ต่อหากเป็นกองแรงเป็นเป่าก็จะสมุอยู่เลยโอ้เราเป็นเยอะอย่างนี้กันดีกันลัดเป็นเยอะเป็นวันยุคจัดเป็นวันตึ้งเป็นตึ้งกันก็ว่าน้องเนี่ยลำบากบ่อยจงนี้ที่บ่adan milar besarอยู่บ่ที่บ่ช่องกันดีกันจักban syak ngan nak minta ke jing jong kalawai ke ban wat bat akan ni kapur tentang ya kendu ya ki perlok ki bawan hang ni ki babun balang bawan ban ai jing kersan ki long kemi ki long pa babun de ki samla namar bu sufu ba ka jing ke ban wat nak minta kalawai ke ban wat kani ke reservation policy kadai ka benta ka bakrau ka bangi don kam ban yaki ni don kam ban yakun nang mengiyo ya kebentar ya kehap hoi kam dei kapor ke bangyong mengen up ke kam sarkar kalau dei kapor ngi mengen nang ban thau ki kam ki jam lajong tang ba ka badai hok yu badai banyo ya kalau wei ke banwan badai banyo ka baha jungi ki kasi ke bangi banyo ka baha jung jankia ber ka baha jung baru ki banyo kam dei bang isi ya ujan benrio garo ngani uparlok jongi napo garo rengi don kata kajing angnut ba ladang yo ya kai kai ni de man yo lang markaju ni kwa ya kajing teli ni kwa ya kajing ye chipara na kata katau ni kwa ya kani bab kai ka bangampun panong idon ki MLA idon kinang nyalam ki bawang ba kani kajing le jong ka VPP ya kani ka benta kadi ka wei ka jing ai ding na kamta ka jela kapan salam si kapan pai noi pi lada ngelada ngimla mani pen baik ru kala pan long om dei ka ding kala pan long sundan ka saw le ni ka wai na kamta ka manwan hadian habut nomor ba lada 100% ya ugaro 100% yang kasih berjanji akan sadon ka jingele hadian habut lada kinong yalam jungi ken lek no ru kembalik kinong yalam jibele mensyua nadu mensyua dari ka jingele ka pamenta noi pi ka ban sawan kin sadon ki kun ki patang ki jungi ki ban sayele nak menta kani te nomor kata syua bakan jia ka basliu ngayal de hikum samla ngasngau ba kani kadi ka mat jura ka badon kam mentangin kirsan bangin yo ban ai ka ti ka diang ka mon ban ai ni kersan iba arden bahkan ni ka jingele ka jongi bahkan long ka bajok kam dei bang yepeng party hang ni kam dei bang ya keren bani ni nak kan ka party ndre kan ni ka di isu jonga ka di isu jongkari jong ka jai penrio ka jongi hibra ka wei nomor kata ngi dan kam ban yang ngan kana man ai ka kersan ngan sadan ki ku giti ngan sadan ru ki para ka jonga ki bawat ka kam sarkar ka paha ka bade hok baken yo ai baken yo om dei bingin cha nyon beng hala ka jong geri mentah bang iwan ka ka jaka ngi wat ki dik haru ki wan man kersan ya kani ka reservation policy namar ba kisum thu kani ka benta ka bakerpang jong geri bat ka jaj penri de namar kata na galian ka jonga ka pha ka kubar shaki samla shaki badon chnong stoin ki badan shaki nu ki jaka habab ki yoi kani ka jinge ke mi shakmat ai man sini ba ardan namar kani ka jinge ke kadai nagam da jongki om nam ta jongi mai le ila biang handrei ka bah kemat kadai kerpang nam ta jongi isya thangan menta bada mangapet ka kaduk mat ni ngapai bat ngapisang lenga namar ngi lau jong perdo prasnam musya than bat kani bro kadai ka jingle jong ka sarkar ka jingle bat ka jing tentu na galiang jungi di samla kolong sarkar la da ka mut pan le no la da ka mut pan ban ya penbej no la da ka mut ban no mi penbej keren na ka basai nang mangi ki pai ba ki dan ko jalaru ngentip ya ka kalenti kai ka pangidipan le nang ni syakpan dengan tang kita banong hakan ka puar kublai sibul